Kublai ya phi baro kapang kabangan keren hapi menta kalong syapang ka Bible ka benta balai nang no ngiyo ya ka kerteng ka ketin ublay ngi ki Kristan ya ka kerteng ka ketin ublay ka thau ya ka Bible bar ka ne ka kerteng kalong ka barius pa bha ha ka jingmot jongka kaderu ka kerteng bala ai ya person baar jong ka Trinity bakhoy ublay ukhol Jesus Christ ulawan longdo khnang banyalam ya ukhon ban reu ha kalanti jong ka jing bar ka kerteng jong kala kalalong ka ketin ublay ka ketin ublay kadai ka jing tho bakhoy kaktin ublay kadai u Jesu kadai ka jing yadai hapdeng ka jing tho bakhoy bar kaktin jong ka ba a jing kane kadai ka bala sandur da ublay lengba ka balang nadu ka spa snem banengkong baro ki jing tho bakhoy ki penlong ka wei ka kon ban ka wei ka kon kadai u Kris namar baro ka jing tho bakhoy ka kren syapang ukris bat baro ka jing tho bakhoy kala dapura ha ukris hoy ka jing tho bakhoy kadai ka bala tho da ubriu hendrai pan kalong ka bakrentang namar la tho katkum hapo ka jing penyaj ubensim jong ublay ki kenten jong ka ketin ublay kidai ke bala wan long do u Jesus Christ udai ka ketin ublay bala wan long breu ha ke jing long breu jong ulong kumangi ha baro ki liang laidno kapom ka Bible kadai ke jing trei ubreu kumta kalong kum ki wei ki kot laidno bakamdon jing bakla na kane kadaw kini ukris bar ka jing tho bakhoy ong ka Second Vatican Council la ai na ka banta ka jing pen yangi kini ki pen pau syai kadar ya ka jing long ublay kane kamot gimla ban sim tang ka wei ban ngi no ya ka wei pan lem kumta kadai ka Bible klem u Jesu lani u Jesu klem ka Bible ngidai ban kan mau u Jesu udai updeng do jong ka Bible u jerom bakhoy usung tho syai ya kane bad u ong ka jing bom tip ya ka Bible kadai ka jing bom tip ya u Kris para bangen bad para long haba phi play bat phi pule ya ka Bible philaj bania kando markman ya Jesu ubalong ka ketin ublay shwa ban play bat pule ya ka Bible nengkong ngidei ban duai khnang bangin la ban so tho syai bha ya ka jing ya kren bat u Jesu ubadai ka ketin ublay